Ka Sorkar India lengba ki tenat sipai rengkat bat ki Officer Central Civil Services kala Pynpur ki Tyrsim kiti Syntiat da ka penlong ka jingalang yamir jingmud balai sngi ka bala sedang haka arpau tarik bat kut haka arpu ar tarik unai luar halor kapang ban wanra ka jinge trelang hakikam Syntiat evolving joint functional structures for real-time intelligence gathering and sharing. Yakani ka jingalang la penlong hak temperton sipai HQ 101 area Shillong Meghalaya hakaba la play de Lieutenant General KC Panchnathan AVSM General Officer Commanding 101 area Shillong ubalaong bakamat bakongsan hakani ka jingalang kalong ban wanra ka jinga trelang jong baro kitna trekam ka Sorkar India nakadaw bakiladon bon ba ki kunhon Syntiat bat bon jatru ki jingtep ki bala yolum knang ban yatai sani katkum ka jingdon dor jongki hakabaya de ba ka jingshong shngan hakari hakani ka jinga murjingmut kidan ki start Syntiat ki ba yamir jingmut ban yasam bentalam ye ki jingtep bat ki but tuat rius new ki ba dan kam naga benta ki sipai bat ki civil services officers. Hakani ka jingmur jingmut kindan ki start Syntiat ki ban yamir jingmut ban yasam bentalam ye ki jingtep bat ki but tuat rius new ki ba dan kam naga benta ki sipai bat ki civil services officers. Ka jingtumu bakongsan hakani ka jingalang kalong ban penlong ya kari India kari ka basuk ka basengan naga benta ki pat nong shnong.